Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Katba ki sngi bad ki taïew ki nang tyllun na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat ba thymmai sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ka Congress ha ka 23 tarik u Kyllalyngkot 2025 ka la pdiang sngewbha ïa ki spah ngut ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba kynthup ïa ka Trinamool Congress, ka National People's Party bad ka United Democratic Party. Ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong ka seng Congress, u Bah Medal Singh Lyngdoh, ïa uba la khot ïeit da u Bah Pep. Ïa kine kiba la pynïasoh thymmai la pdiang sngewbha sha ka Congress da u President jong ka South West Khasi Hills District Congress Committee, u Bah Kynpham V Kharlyngdoh, bad u kyrtong MDC ka party, u Bah Medal Singh Lyngdoh, ha ka jingdon lang ki nongïalam ka seng Congress ha ka jingïalang kaba la long ha Mawkyrwat. Ki nongïalam kiba ha khmat jong ki seng saiñ pyrthei kiba la pynïasoh sha ka seng Congress ki long u Bah Daros Ramsiej, uba bat ïa ka kyrdan Vice President jong ka TMC Mawkyrwat, u Bah Aloysius Nonglait, uba bat ïa ka kyrdan Organizing Secretary, ka Kong P Marwein, kaba bat ïa ka kyrdan Chief Organizer, bad kiwei de ki nongïalam bad ki nongkyrshan jong ka NPP bad ka UDP. Na kano ka party hangne baroh kiba don hangne. Ki sngewbha wan, wan lai kane shakhmat. Ïa apply na. Ha kti. Ha kti. Ha kti. Ha kti. Ha kti. Khublei shibun.